Kadba ka jing penkre ya ka lenti ban poi sya ka jingjit ya ki nong mi khmat pai ba sya ying dorbar Lok Sabha jong Kiri kadang ya chachat bat ki seng san prathairu kidang yibun kam bat khore ban ya penkre nang ta ki kertong yikhon election ro ki sei lagi nong rim ban pensyai sya ki pai ba bat ro ban pan jing kersan hagwa kum gene ka por wei rang ba bala i bha karta ubadeiru unong thokot bar unong thok poetry ubadeiru udkhot jong ka khasi author society uba PS Kiri na tham ri Bhoi ulami syakmat ban pensai katto kene ki jingsisha ki baga jaj ban riu khasi jentia ka don kam habawan ka por ban jit yikinong mikmat pajba sya ying dorbar Lok Sabha jong Kiri namar wang ba ka de benta yu bo na haban mi syakmat bat ban kren halor kene ka phang namar ka jingya jong ka por ka bagi biru kim tip shu yano ban jit bat yano ban nam jit namar ki kertong yikhon election ki kren lot ye ka bade sudah Henry uneu rang ba ulong ba kiladon ki dak kishin ki baga jela Meghalaya khamtam ka ri khasi jentia bakan don ka jingye tili ban long kawai ulakan thok ru ya ka jinglong jingman jong sarkar jela bat ka jingye trilang jong ki sengriulum ban kersian ya ka seng NPP bat ka jingsha kan thok ki sengriulum ha ba ki senrop ha ka seng NPP kumbaga long hi ka seng NPP ka don laga kertong bat kini ki sengriulum pat kilai lumlang ban penmi ka wei ki kenhun bani khun persya ya ka kertong jong ka seng ka bagi kersian Shushu ka jingmi jong ka wei ka seng san perthai ka thamai hapo ka jela kata ka seng VPP ka bagi pajba kilai shuye karan harum haneng bat kilai i thoin henry kini ki seng san perthai baro kilai sya kan tho ha ki babun ki rukom bat katto kan e balayo ya ka jingero iki kam jongki Uni orang ba bala penlut ya ka por ban long kum wei na ki no hikai school ul ongru ba compare lada ude nong mi khmat na nong seng san perthai henry ude ban long ubreu bostat ban mi khmat ye gri kasi jentia da ka ba ring dor ya ka jingkren jong klori lekai football ka perthai upile ubala ong ba urang Ialehkai ubtbit ula ban Ialehkai ha kano ka jaj Madan PE habidip ka election house nem hajar ka kandai ngakan mau ha ka tik por ka MDA Pala kersan deki parti riulum ka SSPP ka UDP ka PDF bat kiwi kila penyang tang wei kertong kata ki ong ka jingeteli kata ka jingeteli ndai ka pla kalong hadin ka election ba Vincent pala la tam put yo kertong bade jong ka UDP la penyang om da ka MDA la penyang na ka seng UDP ya ba Dr. Jamino Mauto how to snap Bat hapo tura pan gi ka akatha ka tam yau doktor mukul sama pada di kongres. Kane ka daw brong i ha ka jing pe janga ka daw bro ka di ka ji set syukur jang NPP. Bat na du teusnam haji sya ki parti rulum kila di withdraw no i di government. Henry ngam tip ka i ka daw. Bali withdraw compare the kwan ka president lur ini pe Namah ha Meghalaya arsin lawan ki presiden road la sensar po Meghalaya baling tinggi kata ni priang ya ka presiden road ai kan wan makaru kan sensar om lele henry pala kalong bakini is not rindin hakata ka trok hakata ka boss kumba ba presiden sensong haba pisim pi dan jong boss yarno hadu kata la sakran ben hak parti NPP da ba presiden sensong syua ka election MLA Ya no pidon di jong bos. Ya pisi mensawai. Ndri kini kim tre ban ya. Menta hakane ka kenti hakane ka election hajar phau saw. Wi bagale yang la penyang la jong i kertong. Kai ka tahu kan hapo ka sarkar ni don hakaju hapo Meghalaya MDA Meghalaya Democratic Alliance 1 Meghalaya Democratic Alliance 2 menta ndai ka won ye tli hakatu pan ye pya kadi kene ke ba plam ta kai ka banja ya kene ka parti dulum nalor ga song jong bos menta ba preston la depkan pa ngam tip kai ka berseja ka ba sirkai kalong ngai i ha ga jing pe changa kalong ba menta ki don sindon ha ka dompa la pensong iki tang bakla ha kene ka election MP kamut ken sa syathe po Martin Dadang lapi kiti kijat dang piang yom lapsiu kiti kijat. Namar hak election arajar fra tang bakla in we issue kasengim jaga UDP lane ka SPP. Kadi kata ka besir kai yakine ki parti. Ii habidei ba ka doktor amparin. Kawai ni ki kartong bala penyang da ka NPP. Ngai hagini kot khubor. Ka juper ngam
lakum berengam ukla kong kumno hangne ngadon ngat pinki win ha Delhi lada ai ya ka LP berkiwi ki isu kerhu ke doktor amparin ngam salia ya prime minister ne home minister la hapan mi hajantar mantar ro hendrei ha ka bidi LP hoi ha ka ar ha ka khat pratrik Desember khat jong snam ar hajar khat khandai lada besan kin ripungut MLA hapo assembly koi ke resolution la pha reg ba phla kalong ngadok ya chirum sineng habang klinik pai ba karo komdo pisngau eta ka ILP ibabun ki pai ba karo ka sur ba mi ne ki ong komno hakdin karo asigni mandi ILP nang ja khali khasia mandi ILP nanga ngi ki karo ngdon kam ka ILP tangki khasi ki bdon kam ya ka ILP ngi I kinro lawa dik dik seng ba pher betho kinro we want ILP no ILP no rest Nari nadu ar-hajar kendai hadu kini kisngi bamta ka ILP kelarong RIP. Bat ke Jingkren yung doktor amparin ngai hakilat hakim media. Ke Jingkren ki baong bangim dan kam yok pana. Ngam dan kam yok pana. Ti swa ba in kentho ikwe tapet swai lau jongkhon. Ya lau jongkhong. Hak karor ki ong kaktin karor ki ong awang. Haktin jungi bukasi ki ong pana. Kali ke Jingkren ke bang amarui ngam lawan peliang. Ngem beni ben beni kho. Ngi kali ke election menta. Dan bekeno om bale yun phai ke BPP bale hangte. To tip ikade ke Jingsha. Upile udi king of football. Wong komno a good player can play in any ground. Player banang hi ulapan yele hakano gunung Madan. Lalu long Madan plastik, lalu Madan hali pentor ubyang bay player. Kata kali ke Jingsha lalu ke jit ubi bestan. He was born to be a politician, not he was born to be a businessman. Kali katakan, lakai ubi long politician ubyang bay. Kali lakai ubi de politician ubi de businessman. Hai kan boy, kanum boy siro. Na kata udian sen wene ki hockey player ngani tu khanai pi. Hak kata ke Ialehkai hockey ki ong bau dan ke jadu. Ndai la ayu do stick hockey, la simno stick hockey, la ai do ding setri men syai do setri ba ha. Wela ka jong kumju mau player sa. La ngi pa yu nu player apa Delhi kemud bobit kan. Ngim dei ben ong bom long yu ta, bom long yu kata. Le bobit. Ngai ke jinya lenti ke janga. Ngai ni ke sur jing pai pa. Ayo sngau ngapet ya ke basya khaman. Open borders ngai upra. Baro ki upra. Ka silent borders ingat try baro kinyan upra. Ngam tibi kata ngai kata kalong ke Jingsha. Ka silent borders kemalong dari kitemen ki kro hadu bidor sengkai kila ong ya upra jing kersan ginai. Nadu nasor hanong kendong ya upra jakat beja long kat palong. Kata ke cicuba punyuki ngam tip kai baca. Ndai ngai I kumurang ba akan ke election MP ila pha iba ma Vincent pala la lai tem la job kum MP apa parlimen piu kasi jungi wong kumno haba pira pi ayu ki balik tongum bor-bor wan ra ba ko munde wan ra thali kumbalong ma Vincent pala ngi la ma ra thali pe professor Jiswel kanu la pendan boromi ke meklia ula de deputy speaker ula de ambassador ha Norway bat Burma la pendan borom hak por jung ke sarkar kongres kata ketika borom ndai ai ketika borom jong professor Jiswel la you right no you mentangi I man balik ki jaka man ki dong ki jaka I tangga dur jong korat sama hapo Shillong li tangga dur korat sama hajin syau de nembar ho de ban aswa ter de mlani usakja ndai hakmat udon kai kata ke jingmut masuk ai tangga dur jong u ndai ki ban ai swaken banengkong bar ude ban hak terdan bar po om dei pansi wa tang u malah ki dong ki jakala I tangga dur ke jong u atau de we haji sama uru de masuram as the chief minister udah berpendam buram ke jikiweru balin swa tanya wa alangi kiweru kumbawa inga katu ketika jing sarang kapau ketika jing sarang nama kata kentin kong ka jing sarang kalam sia ke jingjon na kata kembese ngai pai ba hagan ke election MP kalong pilih benang manusia lalu jit bakla hagan ke kenti ke bamenta ke banja mak mai kembelajai ke akata haba ki persa ya ke si la persa di babun ki seng palang kam tam di ke Cosmo
Confederation of Student Media Social Organization ka persajur reka akata sama marway ka support ye ketika CAA latipung CAB menta la thang ye tingsop jengka hapo tura nei menta la ngi bakla banjin i nyang kongo kai ka banjai ka jelak ke jeng media jengi i ke UCC kana ka dan hapo jingkang UCC kita ke uniform civil code kai banjai ngi Kristen kai ka ban sejai ngi Kristen habi dia kana ke UCC nang tak tu kaan pelapas po asam ta bom syak syu ban pensyak deki bahkan yang deki nong lan yang katur ko wi ketika an ke bangi ngim tip syu kai ke banca yangi ke jai penriu Kristen na katakan kentui pai ba Kristen tu ada perkat bonsin yok ngi kumbakla hakan ke kenti ba menta lan ngi bakla menta ke baong khasi na ka nasdi hading senton hip puk ihap menta na kata katau dia bersiar hak cakap ngi ong sis ngi ong is andre ihap ni tap ile ke jing leng kedong par sans nem lane ki patang benwan ong sis ngi lapakla le yun babe le yusu mau rendang juga siar ada dekul na kata katau kaneng ai pai ba kade ke jingnang bagi jing start jungki kumno benjit yau MP hak ni election jung dus nam arhajar arsa om dei ben singam ye ki tin kro la de ki tin jali ju jong no re jong no dei pini ben start ben sian ong kentin sian kum besen jam dot kum kaparo kadi kata menta ke kenti miri ben sutu hak ni election MP ngam ong to jit inu no kadi kamon ke jonga mal kamon belaju wei po wei bottles dan khok bal kamon belaju om nam la ben kham no om nam la ben pinbor kata kadi ke jinsha klen no ya ketu kapisa ka san hajar ane ketu ka blanket san kilo ke jingkia klen no siwa kane di ke yap ke im na ka benta ke jai pendiu kham tam yo pai ringi Kristen bodon kum ke jela Kristen ilati pe jela Kristen baro lati bi ka meklia kum ke jela Kristen ngi dan kam ye ke briu an pha de ke briu ti briu ti play ke benda sai na ka benta ke yap ke im ke jungi kum ki ringi Kristen ke bodon hapo kane ke jela krang bat im ke kerteng sa khanam lemda kumta la ja borom i ka jai pendiu khamaka